Kanigay ka All India Radio Shillong ka kubuar man puliru Elmar Arwar. Kimat bakongsan jong ka kubuar man taga step kilong. Shongshit ka jingelap election Lok Sabha jong kawat kabalay hajila Assam. Bathanga ka sarkar Meghalaya ban husiar baha bat ban tingkloy ru ya kilat jingerap nagabenda ka jingke ka eryong ha ka jala. Weng dukhot no nagaseng kongres kanong aikatin jong kongres kapreyan ka chaturvedi bat job ka Royal Challenger Bangalore ya ka Kolkata Knight Riders ta shiphoran ha ka IPL arja ka antay hinin kasngi ka khubor ka bubnya. Ka jingalap election ha Assam nakabenta ka wat kabalay ka laklut ba bat ka jingte vote jong ka wat kabalay kanlong ha Guwahati Barpeta Dhubri bat ko kagrar ha ka apply tarik uyayong mentaus nem ha ka ba ladon hadu sang sangut ki kertong ki ban aireng ha ka ni election kinong elam bapau ki bawanya lap election nakabenta ka wat kabalay ha Assam kilong menteri rang ba ka ni kejala bat badai ru unong elam ke BJP Usarbanan Sonowal u chairman Kanida u Himanta Biswa Sarma unong elam kongres bat badai ru menteri rang ba barem ke Utarun Gagoi, State Congress President Uripan Bora, Kinongelam ka Assam, Gana Parishad, AIUDF, Bodolands People Front, UPPL, CPIM, Lembat Kibigiway. Kajingya khun ha ka Gauti Parliament seat kanlong hapadeng kasing Congress bat ki BJP, bat kilay tali kibay pat ki parliamentary seat kanlong hapadeng kilay ngut ki kertong. Ka election Lok Sabha jong kawat kabalay kabanlong ha ka apply tarik mentaw banay kanlong ha ki sispa kan rutli ki constituency ki bakan thup ya khalai tli jilla bat atli ki unitary kini constituency kan thup ya apn rutli ki constituency ha Gujarat arphotli ha Kerala khat southli ha Maharashtra bat Karnataka shiphotli ha Uttar Pradesh nyotli ha Chhattisgarh rutli ha Odisha santli ha Bihar bat West Bengal southli ha Assam artli ha Goa bat markawai ha Jammu and Kashmir Dadra and Nagar Haveli Daman Andu bat Tripura. Ha jo kapor ya ke election jong ka Tripura agis lara no sya kawat kabalay na kadaw jong sing pahara. Katulong khubor ka yethuru ba ka jingpe binya ya ki kot kisla jong ki kertong na ka benta kawat kabasan kanlong la sya kasni ha ka ba ka jingweng no ya ki kerteng kandai ha kasni mingkong. Ha ka ni kawat kabasan san huwai tili ki constituency jong ki nyot li ki jala kin tap vote ha kan rotarek jong banai jing mang menta usnem. Menteri Kesarkar Jala Meghalaya ubari pet ya katangat revenue bat disaster management uba kerman shilla mena kasing sejan ula khot ya ka high level meeting ha ka balai don lang chief secretary jong Jala lember commissioner jong Khasi Hills Chanta Hills bat Garo Hills nagbenta banyak ren ya ka jinglong jingman jong Jala hadin ka jingkhie jong ka eryong ha ka Jala nadu khat saw tarik uyayong hadu khat nyaw tarik uyayong bat kilai ren ru bat ki deputy commissioner jong kini kilai tili ki jaka lembaga video conference uba kerman shilla ku chairman kini ka high level meeting ula batha ya boro ki deputy commissioner jong kini lightly ki jaka bakin long ki bahusiar bah bat ban pengkhre ru ya kilat ajing yaram bat ban pengkloi syakilanot ki balangat ha kani ka apon kipat rumit kristan jong baro ka perthei hinin kasngi kila kemau ya ka jingyap jong utrai jisu na ka benta jong ki halor udung thna ya ka balatip kum ka good friday ne ka snit hoding ka bukhun ki yang mani habaro ka perthei bat kumjuru akanong ba Shillong kladap smam da ki jingtu jong ki brio bat kin mau ya ka jing ai bat khamtam e ka jing e ka bapala liam jong jus kris ya ki brio ha ka ba ula sha sa nar phna halor ulom kar bri na ka benda ka pop jong ki brio ha ka ni kasngi na kalyang umintri rang ba du kari unar ramudi lakam kemau lang ru ya ka jing sha sa nar phna jong jus kris halor ka ding phna lemba ka tweet umudi ulaong ba ka jing im jong jus kris ki jing hikai ki jong u bat ka jing sha sa nar phna ka jong u ka long kum ka khubor ka babaha om tang ya ki kristan andre ya baro ki brio ka prison statistics India RR Khatnrio ka ba arpu ar lapalat ya ka kalapalat ya ka National Crime Record Bureau mentau usnam bat kan ha ni ka National Crime Record Bureau ka pen i ba ka Jala Meghalaya hadu jong uno pra jong usnam RR Khatnrio ka don ya kinong le kam sni ka bala poi hadu shispa laipu r.r% bat ka wan ha ka dan ka bahanrio hakari ka Jala Chhattisgarh ka wan ha ka dan ka ba hakli do ka bala poi hadu shispa pra khundai point khandai percent bot pat sa ka Jala Uttar Pradesh ka bala poi hadu shispa 100.2% bat ka bawan hakran balai ka de Jala Madhya Pradesh ka bala poi hadu shispa 100% kani ka kai phot ka pen iru ba ka jo ka sngi ka basak jam ha ka jingle kam snio ha ka Jala Meghalaya ka la poi shadu pra phulai ngut bat ki on the trail ki don hadu nyospa sa phulai ngut ka kai phot ka pen iru ba na kini ki nyospa sa phulai ngut ki on the trail aspa khandai phungut ki de ki bom nang bom start laispa khan ngut ki de ki ba hapo ka class dan shispa lai phulai ngut ki de ki badang dep pas ya ka kelas dan bat arngut bat kidai ki graduate kani kadai ko All India Radio Shillong ka bolam shiphi ya ka khubor
Kanong ay kitiyan jong ka party Congress ka Priyanka Chaturvedi kala weng de khot no yal di na kaseng Congress na kadaw ko jong kajing persya ya kajing le don bo jong kinong tre party ha Uttar Pradesh ki bala berngam bat kan klem akor ya kam ya ka shithi ino kam bat weng de khot kala pen poi show president kaseng Congress Rahul Gandhi ha gani ka shithi ka Priyanka Chaturvedi kala tho bakalong ke eke ka basnosi baki para nong tre jong ka party kimburom shu ya ka kenthei wala ka mat tre kam jong Congress kala bo ya kajing shongsangan kajing burom bagajing ada ikin thei ka balong mar kumpong mentapan ka Priyanka Chaturvedi menta kala pinya so no yaldi bat ka Shiv Sena hamambai katanat kampo iyeng jonggari kala pensai ba kamshimla batha ya ka Sarkar Assam menpengat adong ya unu editor ni kedekot jong kinong pathai khubor kani ka jing pensai ka balawan na katanat kampo iyeng jonggari kani halor ka khubor bala penmi da ki katu kat ni kinong pathai khubor ke balatho ba katanat kampo iyeng jonggari kala batha ya ka Sarkar Assam bat kan pensitom ya ki editor ke balatho persya ya ka citizenship bill kani katanat kala ongru ba kani ka khubor kalong ka balam ler bat kadai tang ka jing pentho bria ya ka Sarkar NDA General Secretary jong ke BJP Ram Madhav ulakeno bakadai keseng Kongres ke ba ailat ya ke jingrung bian kibriu nabari sya ke jala Assam bat sya than sya te lamingi habakran begila pthai khubor hagati Ram Madhav ulong bakadai ke sarkar jong utarun gagoi ke balas dang ban pentrekam ya ke NRC ha ke jala Assam House nam arajar sipho bat kebalakan ran din no hadin bat kumta ke sarkar BJP jong ke jala Assam ka ban beteng ya ke NRC hapo ke jimpenya jong ke yeng kasyari bahli do jongkari ke Supreme Court umadaf ulong ru baka BJP ke don bet ya katong banyada ya kinong Assam bat kumju ru ya kijalla jong kathan syate lamingi une general secretary ke BJP ulong ru baka seng Congress ke de kanong shun jong kinong Assam Ya ka Meghalaya Police Online Complaint Portal la de plien ru usnam arja khan riu hne hadu menta ki dang duna bha ki brio ki ban ujol ri jahar limba ka ni ka online complaint portal shu ru ki pulit ka jalla Meghalaya ki la bo ru ya ka CCTNS ni ka Crime and Criminal Tracking Network and System ka bade ka mission mode project jong sarkar mi limba ka ni ka CCTNS baro ki police station ki office jong ki he pulit jong ga jalla lemba jong ki wede ki jalla lakin thup lang haju haka ba ki pulit na kanu ka chaka ki la banthuet ya unong le kam sneu lemba ka CCTNS kabadal kam kalong ba ki brio ki ba kwa ujot i jahar ki don kam ningkong shwa ban register ba china shwa ya login ID ba hadin kata on sabu ka jing ujor ha ka ju oporu ki nong ujor ki la du pan pet ya ka jinya jong ka kam ujor jong ki namar makiru ki la yo alang ya complaint number ujong ki Haringkat bat kari borok kawai ka nongba Shillong kalal rakhe langru ya ka Hanuman Jayanti ya ka ni ka jangrakhe ya ka Hanuman Jayanti hanong ba Shillong laplong da ka Hanuman Utsav Samiti ka jangrakhe ya ka Hanuman Jayanti ka de ka jangrakhe ya ka lingkhu singha u Hanuman habakran bakila pathai khubor u Ashok Singhania u lapentip ba ka Hanuman Utsav Samiti ka larkhe ya ka ni ka Hanuman Jayanti hanong ba Shillong menta laplat saphus nemi ei ha ka ba ki breu na kinu ki benta ki wanya simenta lang ha ka ni ka jangrakhe ha ka ni ka singi ka la don ru ka jingya procession ka balas dang Hanuman mandir ka badon hagari khana berkelayat kelang kijaka jong kanong ba Shillong haba phai pat shaka khubor yele ka jong ka IPL arajar khandai kabal yele apdeng ka Royal Challenger Bangalore persya ya ka Kolkata Knight Riders henin kesni ka Royal Challenger Bangalore kala job da shiporon ka Royal Challenger Bangalore ka bala sha phati ningkong kala tit aspa khatlairon bat hap no south ki wicket na ki arpo over balabu bat ubatit bunran tam naka Royal Challenger Bangalore udai Virat Kohli ubalati sisparon naki sanput pratili ki bol ki bakan thup ya khandai tili ki saw bat south tili kin rio habawan be ya kathong ka Kolkata Knight Riders kala poi aspa lairon bat hap san tili ki wicket ha ka arpo over bat duna sa khandai ron banjom lemba ka ni ka job ka Royal Challenger Bangalore kala yo south point ba ka Kolkata Knight Riders kala yar shakran ka ban rio bat yo pra point ka jela ka minta ka sngi kanong hapdeng ka Rajasthan Royals persya ya ka Mumbai Indians saka po Saudi Janmit bat ka Delhi Capitals persya ya ka King 11 Punjab ha ka po Prabhuji Min katu ka khubor kalakut ka bawan shapi na ka studio jong ka All India Radio Shillong bat sa India por ni se so bat ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka khatin Hindi ha ka por Prabhuji bat ka khubor ha ka khatin phareng ha ka por Prashpawa kani ka dei ka All India Radio Shillong